ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Ka dorbar kirang ba snong Ribhoi district hakakat waiterik ubnai nailor arajar arpuai kila aipor tang shibnai kenti ya ka sarkar jilla bakadai ban suspend no mardor ki arngut ki superintendent of police bad yo director general of police ka jilla halor ka jingsha siat yap jong ba cherry starfield thank you kabala jia hakakat laiterik ubnai nailar arajar arpuai Hagani ke jingelang baka dorbar kirang ba snong Ribhoi district kala penlong hanong thamai umsning lay bentalang nodo presiden uba Rocky Kella u general secretary uba CB's aim u finance secretary uba Eddie G Kharbani lembat kirang ba snong bat ki reurang ba jong ke Ribhoi district ka second agenda ka bakham don kam ka bakham khiatam ka dei ka issue ka jingsia set yap no ka jingsia set jong iba Chesterfield, thank you. Haga kat laiter bagus. Nangaliang jongi kesenjuk yang masuk. Ngilasim ya karai kalong ba balai ba ka surkar kat hadu mentala jandap sibnai. Kampat ai ka clear picture la ne kanugo no ka report. Halor ka jingdawa jong ka sur kitei ka sur ki no mulai. Dan nakaliang jongi ka senjuk kirang ba snong ngilasim ya karai ba ngin ap hadu sibnai ya ka report kat kum ka jingdawa ki sur ki no mulai te hadin kata nakaliang jongi ka senjuk kirang ba snong ngin salum lang ya ki pai nong song snong jong ka them Ribhoi baro ban yami pai ba ya ka ni ka isu jong ba ya ka ni isu ka jing cha siat jong ba Chesterfield, thank you. Dorbar kirang basinong Ribhoi district kumba la keren sakhamat au charman jungi kede gi sisya kabangi ka dorbar ngi saukhia hadu kata-kata ya ka jinglong jingman ka jingsong air ha ka sorsilong bat kumjur ha ka jelahi bro kawai nakadaw jong ka jing peniap klep ya u ba Chesterfield thank you haka khalai tarik jong ubanai baladep tenamar kata kadaw ngikum ka senjugru ngi perkat ki hadu kata ka balakta ya ka im kayap jong uduk usuk unong trei unong bela baro ki basyong basa apa ka jela ka jingi nalor bakal adon kene ka jing pangklam ka beladang continue hadu menta ka ja sa kene ka jingja ka ba naki beru jong sarkar ki lek bakla bat kim syam lala banai ka jubab ka basai ya ka jing dawa jong ki parlok nong song hapo ka thain maulai ha ka balak ta ru ya ka sorsilong ya ka jelah ibro kowe tingikum ka senjuk ru ngim ban se ban tur sakmat ban dawa ya ka sarkar bahkan pendap no hapo kini ki khandiat singi na ka benta ka jing bisyar ka bahok ya une ubriu ubaka sarkari kala pediang bat kala le klem datip kino yalam klem dawat bania kumbangi tip kumbangi i lang baki news far bat kiwi te menta ngiru ngimban se ban lum ban lang yau pat kadong Ribhoi lada ka sarkar kadang kuman ha kajing peniat ya kali kajing dawajong kasur nong mulai habdi ke meeting ke bangi kendu menta bat ngilasim ya ke benta ka we kajing persya jur ha kajing syaksim no ya kajing im jong we ri rong ba jong ba serius thank you ni baling sim ya kini karai baling haban sim bat ngi salum ya kini kajing yalang namar ngilayu i ba kajing le ku jong sarkar la stangkat tukat ni sngi la dap sibenai kajing dawa banyo ya kajing sensia ke bohong 4 yo watang bat suspend ya kitu ki pulet ki balet ki blasim ya kajing imru ki klem patle hadu menta ke ke ba kawan ra ya kajing tiang ya yangi nomor ba habangi peniap beriau mangi bangimdei kita ki ide riupai ba kaan kadon kemut ngihapan syakem ndri mentar la dak ki beriau jong kaan ki peniap te kemut la da ngi ki nong song snong la ne ki nong peniat kam snong ki batrei pet ya kamon ki bapet ya ke imlang salang te la da ngiru ngimsim kawai kelenti banya persya ke i ke banja yang
ladang ila susah ban ai mon ya kini ke sarkar kat bak kile ke ai ke banjai ngi ni sko bandai bong lada ulale bakala ka an ka don ban sim ban kem ban bishar hok te kalenti ka don habarok kaliang lada ngi kum kinong tremon sobha ngi bakala ki ong gumno balai pisem ya ka an hakti te balai maki ki pen ia kini ruksa ki sem ya ka an hakti kidai ki brio jong ka an ki sem ya ka an hakti te menta ke jing kuman jong sarkar lami ke sur nong maulai lami ke sur kiwar lami ke sur barok kita kisur jong ke jaj benriu jongi kelami handai ke sarkar hadu mentala jandap si benai keempat le ruem kadang sengap badai kata kadau ba ke senjuk jong kirang ba snong jong kani ka themri bhoi jongi nisim menta karai ba mat kala dei ka por ba kisur jong barok kelami mat kala don kam ba kin hab ban penmi kasur jong ke beri unyau trap kasur jong ka jong unyau trap nomor ba lada nomor ba kani ke jingle jong sarkar kala kuman hadu kata-kata bat kala lada ngimla ban leye bangin pen iya kata ka jinge teli jong ka jaj benriu sei kata ka jaj benriu jongi kan poi jadi kita kata ba ngihap ban ladang ide ubaret ne lang ide unung nurung ngihap ban yami ban ye teli lang na menta ka jing sisa ngimong ya ke ka jingle jong sarkar ya ke ke badai ngihap ban yero andrei ya ka ba kam dei ngihap ban penram namar ya ke ni ngisai wat ubriu uba umtip ya ka an ulatip menta aba le ki barit barya ngat hakaan sya pensitom te balai kinya baki briu jong kaan ki pen bak kilale bakla ya kaan balai kin ke sarkar kam le ye te kemut kani gadi gejing sya liang kemut gadi gejing ya pelan lang bak sarkar ka ba kinle kini ka kam lada kam dei gumta balai kim kloi man suspend hadu menta aba ya ki briu ki ba lale gejing bakla jadi ta kadau nakaliang ka senjuk kirang ba snong jong themri bhoi ni penrem hadu kata-kata ya ka jingle jong kani ke sarkar bat lada ke sarkar kadang kuman gumni bat ka ngilayarai ru mentas ngi bangim ban se ban lum yo pai ba jong ka themri bhoi bangin mi sisien man pen i ya ka jing persya ya kani ke sarkar ya ka jingle bakala jong kani ke sarkar hagajo ka por kani ke kinhon kala dawaru ya ke sarkar jela bakadai ban penstet hakabaya dei bar ka jing penbet yo podu sam bar ka jela asam khnang ban weng yi ki jing bat ki kenrum kenram ki baju yai jan ka por shakishnong khapur ha ke jing dei ba bada isu nakaliang jongi ke senjuk ki rama asnong ngila sim ya ka wei ka rai ka long ba nakaliang jongi ke senjuk ngila rai bangin le kendu no ya us imraj bat kitu ki snong ki baya jan kitu kisnong ki bai tengku hajing ide ka jingkni pot apeng ka asam bat Meghalaya bat lada mdei yaki simraj kemot bedei jok usimro ka senjuk kali kendu bat kisimro man yakren rengkat bat katok ni ki rang bat kitu kisnong ki bai tengku bat ka bai tengku bat ka asam te ya ka jingle kendu ni shania ka office ba inbo ka tarik ban kendu simraj rengkat berkirang ba asnong jong katuka area la nei jong katuka than ka ba yatungku hajing idei bat kini border issue kata ka dei ka karwo nakaliang jongi ka senjuk kirang ba asnong ni kini meeting ila shim bang ila rai sani bha bangin khot bangin ya kendu yo simraj or simrang ba ya ki badai ya kini kita kiba ya kajapur nadu usim melim usim raj nangta usim manong klau nangta usim nongtung raj nongtung bat tete kinu ki jaka nong spung kiti bat kisnong ki ba ya ha kajing ya kajabot put stam nomor baling ismo bumtang ong bangin tip nomor ba kadi kani ke benta ke ba kisim ki kamtip kambha ya kita kajaka kaputa namar kumbang itip menta ba kajaka puta ka ti siar jongi gidi kisim ki bang yo jaka puta na kisim pat kisim ngingit gintip bahaya uput usam te di ta kada bangi ngi ong bangin yo ya kajaka kaputa ka bapti kena bat kajing tho
galak benginyo nak KCM. Jadi kita kata ngidon kam ban ya trelang ban ya ai pasyat jemut lang kumno mengila ban wanra ya kata kajingi trelang menginyo ya uta upur usam uba tikna. Nomor la katas nem ngimpat yo uta upur usam batikna. Nomor balik ngisu syaong nak kapor ba kameglia jongi ngimdon upur usam babiang. Ngim semua ban ong ba ngimdon upur usam babiang. KCM kidon balik ngimdon upur usam babiang. Deget don kam kajingi trelang. Jadi kita kata ba kani ke benta kani ke baling sa simkhia kata-kata nomor ba kani ke benta ke jongi jong ribhoi kadi ke baya ka jabha put sam nomor ngilamat kinong snong jong tu ke area ka baki kilong tang kita ki nong sya kurab nong sya kenjat naga por shi ka por ni sya kenjat mena kini kendiat benai pilai i wat ki official jong ka department ru ki polis ki sya syok sya dat tikat nu kan ngila banesha e kini ki jing ya kaja lada ngiladon kata ke mensiem banelek lang sya uput ban ai mensiem kan sami ke jing ya huri-hura kan sahi kami ke jing ya bam ya stenat jadi kita kata ngi kerpat ya ka sorkar bat ke jing ya trelang nadu KCM nadu ki MDC nadu ki MLA nadu ke sorkar kumno bangin wanra no ya kata uput usam uba bansol no uput usam badai menginyo ya kata kahok jong bangintip no nangi sakmat uput usam jongi menginom don kamsu ban ya kaja bat ki weipat tinggi pat don ya kata ke bangin ya keren hak badai dak jing dak san pos nem hendai kadi ke jing le aran pat ya ke sorkar bah kumnungin celebrate ya kata san pos nem ka botong put usam jungi empat biang haduk mentah teng kelalong ba kani put usam keladi ke benta ka ba ngisu ya penbet tang ki por election ba ngindawan ke government jungi ngin penbet put usam lan ngi dawan da job uta kata ke parti ngin penbet put usam dai kadi kita jing pentame tingin kelet no iki jing ya keno ye pi ringin kasenjuk jongka dorbar snong joga ribhoi kisim ya kalenti menta ban lomban lang namar kadi tang kalenti ban lomban lang ya kini baro bangin pasyat kejengmot kumno bangila ban penbaik uput usam namar kidon kum bangi syuyok ban keren kat tukat ngut KCM kidon KCM ki badon ke kot jingtho ki kot Islam nadu kapor ka ba kadang dei ka asam mat niru kadang dei kapor election jok asam hadu ko tigi por jadi ta kadau ba yaki e bangi yo sngo gum tangi sngo thu ba haki CM kandon ki kot Islam tingingit ba government ru kahap ban simkhia ban pani kot Islam nomor hang ni hingitip ke ban nengkong e indon ki CM hadin nang ta kasawan ka district council hadin kata kasawan ka state tingimut ba kumut ki kot Islam kindon haki CM tela dang iyo ki kot Islam kumut ke sorkar khamsuk bangin yale eta ka inam ta kata boundary jadi kita kadau ba ngimla man sya syu mentala kumbot yong tangki hendiat sngi ne ka hendiat nem ngilayo kata san pos nem tenri hidu mentaru tau put ngimpat la ban penbet te ladang ngisu yaisha si yaisha ngisu yaishong te sakat nus nem ngin yo tau put bangi tieng yo ba ka sorkar asam kan poi hadu hanong po bakla de ka banta jong ka asam ngin le ayu hati po juk la shim ya karai bani kendu ya GCM rai hadu GCM rang ba jong kini ki area ki bakla ta ya boda kamar bangisno ba kini kiba tip ha yo put sa ba kidon KCM kiba kidon ko sa na tu ba garante du kapor asa iban lap ya kicing sisya ba kajing ya trela timidon kam ya KCM ba ko mangite pariti sisya dumi jaka putaba siya te ba kajingwan jo ka sisya kada ni du kawan sa sekonsel bisa yo pasti dan kami ko antar jutai lang ba tamun kan kono bijing ko midon kam ikut Islam kumbang juong ba nak kuas ko nomor misu halai pu usam ngindon ko Islam ba biya tingin tang don kam ban le ngo ya ba ka senjuk pan ta ka pasyat kejengmut kawai ba ngin khot ya KCM ngin le ya kendu KCM mara nam ta menginyo ita ko Islam dan iladat lang ta ngin selek ya kendu ya syorman jung ketu komiti te hadin ba nakaliang jongka senjuk kirang ba snong riboi district nilai keren te ngidon ka jing kemi lenti bat ngimdon ka jing artatin ba ngila ban penbet ye uni uput usam hamda makani ka blok tu bat kiwi ki jaka bin pori boy district namar hadin jong kini ki sorkar ki leño ngi ba de gani ka sorkar MDA ka banta kabalasin ya kabalasim ya kesin jam bantau ki komiti na ka banta ban pet ya ka jing e ban weng no e kini ki jing e hakabidi ki jing e ka ja uput usam hapadeng kini ki art ligi jela
te kat kum ka jing ka report ni UI bagi dan haduk khat artli ki jaka ki badon ha pedeng ki jing ya kedi ka jing ka japut bada pedeng jing kita ki khat artli henreu tli ki bakila sim top priority menta bat kumbolong UI bahang ni por Riboy district ru ki la constitute ka wi komiti ha ka ba udiputi CM iba presiden tensong ulong kum chairman tikai ka bana kaleng jung kesunjuk ngikan menya kalong ba ha ka tu ka komiti UI bagi don tang ki MLA jong ka jirang MLA jong ka nongpo ki belong ki members hakatu komiti ke ka mana kalau kesunjuk ikan menya kalong ba ngi ai jengbut ya sarkar bekide ban kentu bru ye ki local MDC namar ki local MDC bat ki CM kide ki ba tip ha ye ka khendo ka siap namar karkum kariti ki dosto jeng khasi kalong ba ki ba pe ka khendo ka siap ka district council tang tu gidan ki MDC bat ki CM bat ki rang basnong ko por ki bat ai ki kiti kemon ka diang tengai bu ka jing terwa ka sarkar bekide ban penrung lang kum ki members ya ki MDC bat ki CM na bat kirang basnong na kabanta ban weng ya ka jinge jong ka jinge ka caput apa deng kini ki art diki ki state tina mar kata kalian jong ka sunjuk ngidon ke jingkermen ka baskem ba hap lengba ka jing simkhia jong ka ini ka sarkar MDA ka bakal constitute ini komiti ngin salak ban weng shen ya ka jinge ka caput ya ka jasam apa deng kini ki art diki jela ambe khaliaban asa